आपकी खूब और कब्बाते से टीवी। ICFA University Meghalaya is now open for admissions for the academic year 2025. Explore our best courses and apply today. Fee concessions are available for domicile students of the state of Meghalaya. Kari seorang kebelapau nambah hakmat kepertai kum gajaga jungok kai ke internet bat bekering wat ikinong jungok kai pertai nabar ke jela bat nabari ru kumjo Henry minta katahan seorang berokoi kam slam shu ban kala kum kemarten namar ke jing berat pathar jinong jungok kai pertai iki plastik bat iki jebuat jaban nege jing shed yetiu bat bam khana kacbala pasam Tangadin keniat sengi bakahima sora kelapen bena ikijing perking ban om syashu kinang jungok kai perthai kibuan nabar ke jela ban syat jing syat bat bandang penlong kijing bam khana ngobha hasilin ter jong ke surok mau ke dokter ter syadu ke shnong sora hakar projek unaitung arajar apusan kibo bedekmi jong ke hima sora ringkan kijing senran lang jong ki volunteer kelet ban pensengi kinang jungok kai perthai Besyat jingsyat harut surak bar ki babam khana hasilin ter ke surak mau kodok syiru seora nang tade hakathan lat ring o hakathan mau kema bar hadan tlen nek liang jong ke hima seora kelekin tu ki trash nong bakim day ban chulong tangkum kinong pet kai habaki yo I ki nu kinong jong kai perthai ki pin snu do ri ke jing internet jong ki jaka jong kai perthai bedan hakari seora brokowei Can do shipping, but even the water bottles. There are some home fish. Outside cooking. Nah, aku ni lagi pakai. Because there are so many people who are careless, no, like they throw here and there plastic. No. So it's not you to be blamed. So it's you can go to some. There are so many restaurants over here. Small restaurants. You can ask their permission. Okay, they will give you allowed to cook. Okay, just don't. I'm not understanding. Okay, just advice. Bulan. Ini di panas dulu. Al dedek baru. Since the on the roadside it has become dirty, so there is also after so you can like find a tree, you can go to a place like there are so many dhabas and restaurants, you can ask permission from there to cook there.
See, today, look, this is we are coming like this is an order from the government side. Okay, okay. So you can see this. Like, okay, because it's not you. Okay, a dirty place. You can see the roadside. Don't know now. Yes, I see. Actually, just look. There are so many people littering here and there. So if the village looks like road. Please don't listen. Okay, don't mind. Okay, don't listen to me. But this is a warning. Okay, thank you. So if you have finished, you just no, we just start. Okay, in one place. Okay, don't listen here and there. Okay, in one like this plastic, in this plastic. Just put all these things. Okay, you just throw here and there. We don't come like this. This is the order from the government. पता नहीं था. government side. ठीक है. चाहे तो ठीक है. ठीक है सर. पता नहीं ना. जब आए ना फ्रेंड. Suppose if you are not throwing there, what you going to do? If the police came and then maybe we will see. So that is why we are coming from the locality. Just only to explain you. I'm sorry, sir. Give me. People from. No, you please. Don't misunderstanding, okay? In these few days, so many people are here plastic. So that's good. Oh, bumper strap. See, actually, there's some restaurant, small restaurant, so you can go there, you can have Indian food. There's some restaurant. Okay. Okay. We can understand. अभी खाना नहीं खा सकते हैं ना Actually, there are so many restaurants here in Cherrapunji, and here and there also. Not so expensive also. So you can go to a restaurant also. Because you see no? You have seen no? Yes. I remember. Okay, you are not throwing. Okay, you are not throwing, but you should be blamed, no? You see? There are some people who are Okay, okay, आप लोग तो it is not you also, no. There are some people who are careless. आप लोग throwing नहीं तो क्यों? लेकिन Because nowadays so ये many लोग people का बोला littering here. Good for the society. जब पुलिस ने कहा बोला है आप पुलिस तो मालूम ना पुलिस हम लोग तो लोकलिटी है Please don't misunderstanding. Okay. We are just one. ठीक है There are so many restaurants, no, not so.
Okay, you please you cooperate with us. Okay. Con nó xám, nghe ai cũng lấy ya ka than hi bor oi kham tam ya ka hi ma so ra ka bala ai ka jing petip na ka menta jungi ki than jung ni ka than so ra ya na ka menta ka ni ka jing jabo bat ka jing wan penjabo jong ki bri gum na bar ya ka ni ka mariang teng ai ku blai ru ya kini kena samla ki ba hapleng jong ka jing penbek ka bakar ki rom rei ki kloi por ban yawan ban ya sim menta ban ni bat kon bat khadu ru gi ai ku blai ya ka tourism lemba jong iba alan bolong direktor jong terusim ibala sim khia nak mta jong kani tengi ai kublai ru ya ka terusim kum ka wei na ka benta ka ba penla yangi bangin long kum ne kum mangilong bangin yada nak benta jong ka jing jabo jong ka mariang te kublai sibun ni iba alan wala kira ai sisa ya ka jing kentu yangi bangin le kani ka kam ka bade ban le na ka benta ka jing bah jong ni ka than hi bro koi namar ba boro ngi ong hi boro ngi ong hi ba ni kwa yak jing itnat jong ka mariang nrai mentapat ngi i ba sibun ba ka jing jabo pindaya lil nang ten adu kham tam ngi le na ka than mo kodok adu sora te pinyi i ba sibun ki jabo ki plastik ki itu ki disposal ki ibun ba garbage ki bagi bread ki beriu hamadan te kumju ngi ai ku ngi ai ngu yo blei nong bu nong tha nong ma bau la sai ka mariang wat hapeleng ka jing slap ru ngi la ban ya le ka tu kat ni ki bentah ka bang la ban ya pensutu ya ki tu ki beriu ki bawan nabar khantam ki turusin ki tores ki bawan nabar te ka ban kong ka jing wan jong ki tores nabar ka jing bread ya kini ki kadai na bentah ka jing ban ka jing jabo jong ka lenter jong surok brok away wat khamtam ya gitu ki spot nani gitu tourist spot ki bangi ong mo ki ba ka provision kam don se kim dalong popular te ki long ki jaka ki ba kham kunja ki ba ngim dala ban le re ha kani ka jing le kani program bangi le mangi mentang lala ban le kani baro te kamen kong kalong ban penitnat ka mariang namar fi borobor ngi ju ekran yo ka jing itnat jong kamariang rei lada kini kitores lada ki wan man kapur lada ki yoi ka jing jabo jong kamariang kemut kinuman siu jing du nong kade yanu kade yangi hi ka than sora te nama ta kadang ngi songu ro yo siem bul aya kani ka benta na ka benta jongi bungin le man penku ya kani ka jaka wat wan manaru ya kitu ki wan nabar baginum le kani bat habangi mana ya kiru ngi kemkran ki de ki tien ki ba penmong ya kin rengi kran ki de tien ka ba da ka ba ngi pedang soba ya ki ba lemba ka jing sutu jingmut te bat ka ba arbat kalong ki da ka jing wanra jung kini ya ka ba am ka di ha ka ni ka jaka ka jong ni kalong kumba pendu no ya ka kamai ka ji jong ni khamtam me nam ta kitu ki restoran nam tak tigi dukan ja kiba don ha lenter jong ni katan jong ka sora jongi te khanang ban yadai ka taru ngi mana khanang ya kini namar da kajing bam wanra jong kini lese kila ban rung ha kitu dukan ban yo ban bam ban di bat kandon ru kajing yo nong nam ta jong kitu ki try dukan lese khamtam kitu dukan ki baret ki bapli ki baduk ki baton ki ba supli hang ni hang tai tang ban su tang ban su pen kadang ya ki balik bawan te kumju ru ngi lemba jong kani ka grup ka jongi ngi kenturu ya kiwe pat ki hima lan kiwe pat ki sinong lan kiwe pat ki jaka
kiba nya pertu lang gom pertu lang mengi ka thain sora wal ada nakabenta omtang nakabenta ka jaga jongki bat ngidon kam to namta ki district jongi bat kum ki district rong ngidon kam nakabenta ka state hi brok away banyo ya ka jingkhut bat ka jing itnat namal mengi la tip hi bakari kasi jongi ka de jaga ka bala itnat ba bun ba kinong komen ki bong ba kari kasi jongi kari ka ba syong sbai syong rupa ke nakatakadaw to ai ba ki di ki brok kin urlong akan ka thain ka jongi kumuna senang juga senang suara di ngakat padat ya pi baru ki senang juga senang suara baik ini ga jing sedang jungi hari ini si pemerintah long bang ayat dan na mau kudak baca suara terter nilai i babun ki turis kila long ki shed ki tiu ki bam ki di ha blenti sorok tu mo tikai i kapen i ba dan ki bam pikir long ha ka badai bat ka khoi ke suba tiki berat jabo ti kalong ke pasausi kan kaban nalobak senang suara ke de senang ke ba baru bun ki ba jengok kai pertai le ti ndai i ba ka jabo no ti kalong ke pasausi kan ti kumtahi long kerpat ikinong senang senang suara ba ke baru kan sedang napi kan nuksa ke de napi kinong senang bat ki wei kin sabut kan kamtam pen i kan nuksa babha ki toris ti bas ko yang kerpat ba kin don ru ki kum ki bakin sim kiamo naka hima sara bakin bu ikum ki biodegradable but non biodegradable ki dustbin kanang ba kinyu i kan kanang bakin sok bakin numbret jabo sustai ti tangum tahi nak lagi saka ngalai i ba bila ele stamum takasngi ti ngalai i ba la dan ki basutu kat ne kat ne ti tangum tahi kubishbon mon nak yang jonga nang jang kini kena samla be don hang ne ti da kajing ram ti lang jong iba alan west mo ti kubishbun ba e kajing yang ti kum taksi ngiwan kum ki volunteer nakal yang kahima sora kumbang lai i ka tu ka order jong kahima sora mata ya kajing parking bat jing khang no ki ki ba mata ki ban shat matio haki surok ni kita ki jaka bam dei ban kum haki wa kum haki ki jaka kum ki park ni kita ki bam balas parking ban shat matio ti nakalian jungi kena samna kalong ba ngin nyap ban yad nyap ban pet ya katuk ni ki jaka mo bagi dan kini ki turis ti long ide ban sim ki jiki ti ngiken turu unju ya ki we kena samla ki ba de jong ki snong ha ka hima sora bat kumju ru mata ki we jaka kalong ka nuksai phi mableng ngilang sedang kan ni mentabut nang ni ka de jing sedang dia kumju ru long banginang parking susu ni smart bat longin ajing mot shui kum ya kahima lani kisnong ki thau ba kin buk atuk ni ki jaka ki ba bagi turis ki lak ban ibam khana lani bakin lak besep ban tiu lani ki lak ban hakita ki jaka ki bagi la kahima lani ka kisnong ka thak la bu ti long nakaliang jonga long kalong ka ega bostunat ka ba iba alan long dalam tiangi kalong ka ega ka babha bat ka weru long namantangi kinong snong kumju kalong ka chikai namanta yaki wei ki banabar bat kumju du kini ki turis kumju te long kalong e ka babhan ma bale kalong ka jingkhoi ki e ka we bedong kam te long kumaka kadikasi jungi kanika jaka jungi kalong internet ha ten ra dang yo no ding i kum kini ki jabo kamtam ka por ka ba mentak por ba kini ki plang dan jerngam re dang i no i jabo ti kalong ka e ka ba long susi dan ki bri bawan ki banabar te takata him don e na kalen jonga long re kalong ba ngi gi no sora ngi ba national thang di musim ji kri wepi we la de khna ne ki rong ba di musim ji kri bang la ban pun khoi ka bala ya kham tam me ki wa ki dum ki wa te tak ne hi kubishbon kan jo Wat penleno yakni kakabu ki sopti etho ki babha bat shongdor nadu 100,000 hadu 100,000 tingka menta phila banyo hagador lai 100,000 tingka ya ki sopti etho ba shongdor hinyo 100,000 seneng pinyo tang san 100,000 tingka amtang kata ka wei ki sopti ka de ka wei ki design tang na ka benta jongpi wan jet nok loi na maulai moro bat na mot pran pho no menta hau khandai saw lai riu san pra hinyo lai pra